U Bah Pynïaid Sing Syiem, Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, uba dei ruh MDC jong ka thaiñ, u la leit bynjurip ïa ki surok ha ka shnong Nongrah, kiba kynthup ïa ki artylli ha dong Nonglum bad ka dong Marboh. Ha kane ka jingleit jurip la don lang u Rangbah Shnong Bah Dennis Lynrah, ki engineer jong ka tnat PWD Roads, ki contractor, ki dkhot jong ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong Nongrah, ki seng longkmie, seng samla bad kiwei kiwei pat. Na ka liang ki nongïalam shnong ki la ai ka jingkhublei ïa u Bah Pynïaid Sing Syiem uba la trei shitom tang ha ki khyndiat taïew ba u la lah ban pynïoh ïa kine ki skim na ka department bad shen yn sa pyntrei noh ha kine ki taïew ban wan. U Bah Pynïaid Sing Syiem u la ong ba shen yn sa pyndep ïa ki lai tylli ki surok kiba donkam bha ha kane ka shnong Nongrah bad ki artylli ki surok kiba don ha ka dong Nongmarboh bad kaba pyrshah ïa ka Windermere kaba la bun tylli ki snem. Ki ïing kiba don ha katu ka jaka ki ju mad ïa ka jingeh bad kane ka jingbym don pat ki surok ha kitu ki jaka ka la wanrah ha ka jingthut ha ka ïaid ka ïeng ha ka leit ka wan jong ki nongshong shnong. Na ka liang Bah Pynïaid u la pynïoh ïa kane ka skim na ka PWD Department da ka jingïarap jong u Bah Prestone Tynsong ba long Myntri ba dei khmih ïa ka tnat PWD. Rong ruh ken. Naduh kati ba kut kati ka cement em. Sdang sa ka rong ka kam jong phi. Ter shaduh shaduh shaduh. Te ki ong kane ka la rung thiap u ba mel ïa nga la ïoh i ngan sa phah ïa phi. Ha, ha. Ngan sa phah ïa phi tu ka order ïa ka proposal. Ha, ha. Te sa shu bud dien tang na District Council kane te. Kane ka la don tang ba ngam tip ra haduh katno ka stretch nga la pliat ïa ka jingthaw. To. To. Sa ai noh. Te i rangbah shnong don la ngi ong ba ïa kane ruh hap donkam ki ban hand over. Hand over sha. Ha, mo ngin hand over beit naduh nangta ba kut ka road. Sdang ka kam phi sdang shuwa beit katai. Shatai sha Janlum Jingtep wan nyngkong. Te ïa kine ki artylli pyndep noh sha jingthaw pat. Mo, namar ba ka shithi ruh hap hand over shuwa. Hap hand over shuwa. Ai don lypa ha nga. Oh, ha. Ha. Te phi ai noh syndon ha JE mynta. Ha. Ka mut kata kaba nyngkong. Te hap lah ba hand over noh syndon hap mait khyndiat. Namar kane ka ïing hap pynai retaining wall khyndiat. Mo. Ha. Ha, na shane. Ha, retaining wall khyndiat. Te kane ngam tip donkam ne ym donkam tang ha phi harum hi ba kan ïoh ka width ken khyndiat. Te na ka liang jong ngi lang ba i don hangne mynta ka sngi ngi ïoh ban ïakynduh ïa ka Dorbar Shnong Nongrah, khamtam naduh i Rangbah Shnong i Bah Dennis Lynrah, ki arngut ki rangbah dong jong ki artylli ki dong hapoh jong kane ka shnong. Ita i dei Bah F S Pyngrope, iba dei i rangbah dong jong ka Nongmarboh, bad i Bah William Pyngrope, iba dei i rangbah dong jong ka Nongrah Nonglum. Te i don ruh i Ma Sutnga ba long assistant rangbah dong. Te ka jingïakynduh ka jong ngi ryngkat bad ka department PWD Roads mynta ka sngi, da kaba wan mihkhmat da i Bah Nongdhar kum i JE na ka PWD department, Bypass Division. Ngi ïoh ban wan ban pyndep ïa kane ka jingjurip ïa kine ki lai tylli ki surok ba donkam bha hangne hapoh shnong Nongrah. Te kawei artylli ki dei ki surok hangtai hapoh dong Nongmarboh. Kawei ka long ba pyrshah ïa ka gate jong ka Windermere, kaba la bun tylli ki snem mynta, ki la bun ki ïing kiba don ha kitu ki jaka. Hynrei ym pat don pat ïa ka surok kaba biang. Te kane ka jingbym don ïa ka surok ha kitu ki jaka ka la wanrah ïa ka jingthut ha ka ïaid ka ïeng, ha ka leit ka wan jong ki nongshong dong ha katu ka dong. Te ngi la ïakynduh mynne ïa ki nongshong dong hangto bad ki la pynpaw ïa kata ka jingsngewkhia ha kaba dei bad ka jinglong jingman jong kitu ki surok. Te na ka liang jong ngi kumba ngi la ïoh ïa kane ka surok lyngba ka PWD department, da ka jingïarap jong i Deputy Chief Minister i Bah Prestone Tynsong. Te ngi ïoh mynta sngi ban wan ryngkat bad ki engineer, ki contractor na mynta ban pyntrei kham stet ïa kane ka kam. Kaba ar pat la ïoh ruh ban peit ïa kawei pat ka surok hapoh Nongmarboh hi, kaba bun tylli ki ïing lehse kiba la mad ïa ka jingeh khamtam ha ka pang ka shitom ban rah ïa ki nongpang na ki ïing ki jong ki namar bym biang ka surok. Kane ka pynlong ïa ki nongshong shnong ban phah jingthoh ïa nga la jan arsien mynta ban ïarap lem ïa kine ki surok. Te na ka liang ka jong ngi, la i bor i barit kum MDC, te ngi da ka jingïatreilang bad ka bor shnong, naduh ki por kiba mynshuwa, naduh kaba dang don i Rangbah Shnong barim ruh i Bah Ban Pyngrope, ngi ju ïatreilang. Haduh mynta ruh ba la wan i Bah Dennis Rynrah ruh ngi dang don ka jingïatreilang kaba jan bad ka shnong. Na mynta ka jingbit jingbiang, ka jingbha jingmiat jong ka imlang sahlang hapoh jong kane ka shnong Nongrah. Te kaba lai pat ngi la ïoh ban wan jurip mynta na ka bynta kane ka surok hangne hapoh dong Nonglum. Kane leh ba kham donkam namar ba kane ka long ka main road, katcha road kumba long mynta. Naduh nangtei napoh kaba kut jong ka PWD roads plastic cell, ka mut hangtu hangthie hapoh Lapalang ban mih power grid. Te kane lada lah ban pynurlong mynta kane kynti kan ïarap shibun ïa kine ki nongshong dong, nongshong shnong ha kine ki dong, namar ba kiba bun kin ym donkam shuh ban mih napoh main road ban ïaid lyngba kane ka surok, katcha road lane ka surok kaba ym pat biang. Te khnang ba kin ïoh ban leit wan leit trei, leit donkam lehse shapoh main road lyngba kane ka surok ban mih sha Lapalang, power grid. Te kane kan ïarap shibun na ka bynta ka jingduna ruh ha ka dheng kali khamtam ha kane ka main road, Lapalang Nongrah kumba ka long mynta. Te kine ki surok kiba ngi ïoh ban jurip ka long kiba donkam. Bad na ka liang jong ngi nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa ka dorbar shnong, ki nongshong shnong hangne kiba ju ïa cooperate, ïatreilang bad ka department PWD, khamtam haba ki donkam kano kano ka jingïarap, khamtam haba ïadei bad ki jaka ban pynheh surok bad kiwei kiwei, ki long kiba kloi ban ïatreilang. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa ka dorbar shnong, ki rangbah dong arngut kiba ïadon lang hangne, kiba la trei shitom ban pynsngewthuh ïa ki nongshong shnong ba khamtam haba don kino kino ki jingkhim ha ka surok ba kin kloi ban ai sha ka department khnang ban ïoh pynheh surok. Te kane ka dei kaei kaei ka nuksa kaba bha lehse kiwei ruh ki shnong ba kin ïai bud lang kumne kumjuh kumba leh hapoh shnong Nongrah. Te na ka liang jong ngi ruh sa shisien ngi sngew ban dei ban ai khublei kyrpang ïa kane ka government, khamtam ïa i Deputy Chief Minister i Bah Prestone Tynsong ba dei peit ïa ka PWD roads, iba la noh, iba la kloi, iba la sngap ïa ka jingud jong ki shnong, jingud jong ki paidbah hangne da kaba ai kine ki ar tylli, lai tylli kine ki surok thymmai. Te na ka liang jong ngi sa shisien khublei shibun bad kyrmen skhem ba ha kine ki snem kiba nang wan ruh ngin nang ïoh ïa ka lad ban ïatrei ryngkat ryngkat bad ki shnong kylleng sawdong haba ki donkam ïa ka jingïarap na ka liang ka jong ngi ha i bor iba ngi lah kum MDC. Khublei shibun. Te nga ruh kum rangbah shnong nga ai khublei ïa i Bah Pynïaid, i ba long u CEM bad kumjuh ruh u MDC ba don burom jong ngi. Te kane ka step, kane ka sngi kaba kmen ïa khamtam ïa ki artylli ki dong bad ïa ka shnong baroh kawei kaba la slem ngi la khmih lynti ban ïoh ïa ka surok kaba bha. Hynrei mynta ha ka jingtrei shitom bad ka jingsbun mynsiem, ka jingïoh jong ngi u nongïalam uba kit khia kum u Bah Pynïaid. Te kane ka jingthrang jong ngi ki briew shane baroh kiba shong ha kine ki artylli ki dong, mynta ka step ki dap da ka jingkmen ba tang ha kine ki khyndiat sngi kin sa sdang ban siang rong noh ïa kane ka surok. Te na ka liang ka shnong baroh kawei nga ai khublei shibun ïa phi Bah Pynïaid, to U Blei un don ryngkat bad phi, un byntin lynti ïa phi bad un nang pynshai ruh ïa phi khnang ba phin nang lah ban trei kham bha shuh shuh ïa ka constituency jong phi bad ïa ka ri phi baroh kawei. Khublei shibun. Te nyngkong eh ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta kane ka lad kaba u la plie ïa ngi ba ngin lah ban ïakynduh lang kumne ban ïa peit ïa ki kam ki jam jong ka shnong ka thaw, ka jingmyntoi na ka bynta u paidbah paidlang. Khamtam ngi sngewnguh ïa i Bah Pynïaid Sing Syiem, iba long i CEM ka KHADC bad ruh kumjuh u local MDC jong ngi. Ka mynsiem ka kmen ban ïakynduh ïa kum une u riew rangbah uba don ka jingïeit kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew bad ruh kumjuh ïa ka constituency kaba u mihkhmat. Kane ka jingïakynduh ka jong ngi mynta ka sngi ka long na ka bynta ban ïa peit ïa ki lynti ki syngkien kiba dang sah shrah mynta la bun bun snem, ïa kiba kine ki paidbah kiba sah sha kane ka area ki ïa tyngkhuh jingeh khamtam eh ha ka por lyiur. Naduh na Nongmarboh mynne ngi la ïa wan. Bad mynta kane ka dong Nonglum kaba nga long rangbah dong. Mynta ngi don ha kane ka kyntoit brei ha kaba ngi wan peit ïa kane ka lynti kaba la propose na ka bynta ban shna naduh nangtei napoh ba kut ka plastic cell bad ruh kumjuh yn sa ka continue bad connect ïa ka bad ka Lapalang kaban mih sha power grid. Bad kane kan sa pynsuk shikatdei eh ïa kine ki briew kiba shong sha kane ka area. Namar ba ngi wan man la ka por sha kane na ka bynta ka jingeh ka jong ki, ngi ïohi haduh katno ki shem jynjar ban ïaid na kane ka lynti, khamtam eh ha ka por slap bad ka por lyiur. Bad kan connect ruh kumjuh ïa katai ka surok plastic cell kaba don ha ka dong brei hi, ka kyntoit brei hi, sha katai shiliang. Bad ruh kumjuh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa i ba i la kloi ruh ban shu extend ïa kaba ngi khlem pat ïakren khyndiat hangtei ha khmat na ka bynta ban rung nangtei napoh Risandor bad ban connect haduh ha ka ïing jong i Madeng Jing Pyngrope iba sah hangtei haneng. Te ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa i, hynrei nga shim ruh ïa kane ka lad ka kabu ban ai khublei ïa i namar ba kane kam dei ka sien kaba nyngkong kaba i wan ban ïarap ïa ngi. Naduh ba i jop ha u 2014 kum MDC, ngi sngew kumba ïoh ïa u kpa. Bad i la peit ïa ka bha ka miat, ïa ka khia ka shon jong ngi. Na dong sha dong kat kaba ngi donkam, kat kaba ngi ud, i long iba kloi. Hooid, ka skim MDC phi tip kam dei kaba heh, hynrei ha ka bor kaba rit ka jong i, i ïaleh katba lah ban ai kaba paka tam haba ma ngi ngi pan bad ngi donkam. Te sa shisien ngi ai khublei ïa phi Bah Hep. Khublei shibun ïa ka jingkloi ka jong phi ban ïarap ïa ngi na ka bynta ki kam ki jam bad ki jingeh kiba ma ngi ngi ïakynduh man la ka por. Bad ha kane ka por ngi baroh ngi tip ka don ka election kaba hajan kaba ha khmat. Kum ka dong hi baroh kawei da ka jingsngewnguh ïa ka jingtrei bad ka jingshakri ka jong phi, ngi kitbok kitrwiang ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad phi phin poi sha ka jingjop ha ka jingïaleh ka jong phi. Khublei shibun. Na ka liang jong nga, nga sngewtynnat palat. Te kawei kaba ngi la ïa angnud naduh mynshuwa ba don kiba ïa ong ngin leh ïa kane, ngin leh naduh mynno kein. Te ma nga ngan shong mynta 3 snem. 3 snem katto katne bnai. Te ha ka liang ngi rangbah shnong la pyntip ïa i. Te i ruh i ong i la sdang ban ïatrei ban ïa pynbeit ban ïa kren ïa kine ki rangbah ki kum i bah pynïaid kum i bah ïoh. Te ïoh ïa nga to kam pher ïa kata ngin ap shipor ar por. Te ha jingshai nga la ap katto katne por. Te kam lei lei ngi sngewtynnat pat mynta ruh ba ka jingkloi jong i Bah Pynïaid bapli ba in wan pynjngoh lem ïa ngi mo. Na ka liang jong ngi nga sngewtynnat shibun eh namar ba kum kane ka khor khoram phi la i em. Ka surok naduh mynno kaba i long kam shuh naduh mynno ruh. Te ngi la ïa wad lynti shane shatai hi. Te hynrei na ka liang jong nga te nga la ïakynduh ïa i. Te i wan ha ïing jong i ruh, te sien nga la ïakren. Te nga sngewtynnat ïa i ba i la pdiang ïa kane. Te khublei shibun i Bah Pynïaid bapli ba la kit khia ïa kane ka kam. Te bad ïa ki nongkitkam baroh khoit. Te tang ine i kyntien, khublei shibun, nga ngeit ba kane ka jingkloi jong i ngin ïa ai kti kamon kadiang lem ïa i ruh ha ka sngi kaba i donkam. Te ngi khublei shibun eh ïa phi baroh khoit bad ïa i. Ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa i ba i nang ïoh ka jingkoit jingkhiah kaba biang bad ka kam ka jam ka nang ïaid shaphrang. Bad kane ka kam kaba dang sah jong i ruh ka nang ïaid shaphrang khlem ka jingsah dien shuh. Tang kane kyntien, khublei shibun mo.